Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ ka gospel bemata kesngi ka khot ka were ngai phi banwan so Jesus namar ba u khot yangi iwe pai we kumbau khot yo Philip bat kumjiro kumbau Philip u khot wer yaw Nathaniel ban let so Jesus ban yomat kijing e jung Jesus yanga ba di phiru kumju menta kesngi u khot yangi ale wan sanga bat yomat ya kijing e junga ban yomat ya kijing isnei kijunga kine kide kijing khot jung Jesus yang iwe pai we ha kane kasngi lengba kane ka gospel ka bang gedang chios ngau ka gospel jung Yohanes kalanang saupulai kalanang banangkong de khot saupulai hadu sanpuwe u Philip haba u Jesus la khot yo banbut ula bot yo Jesus bad haba ula yomat ya kita kijing e jung Jesus syamhun banbu tang halade marway ya kane kajing yomat ya kajing e jung Jesus dain matakadaw ulait shaw Nathaniel bat ukhodru yaw Nathaniel ban bud yo Jesus ban yomat ya kita kajing e jong u Jesus habaw Nathaniel ula yosngeu ya kajing khod jong u Philip ukli kane kajing kli la ban mi ee kababha na Nazareth la ban mi ee kababha na Nazareth kajing hikai kimen barim u Nathaniel udon kane kajing ya kane namar ba kimen barim ki kpatamen ki hikai ba ka Nazareth kadai ka snong ka barit ban ka snong ka ba bon ki ba duk ki ba toy ki ba sa hangta dei mata ka daw ki ong ba kadai ka nong kendong kadai ka snong ka barit omdon ka ba ka balaban mi na Nazareth dei mata ka daw Nathaniel ru u ngej ya kane ka jing hikai jong ki men barim Henry lengba kine ki jing hikai ka ba u Philip u khot ya u Nathaniel ban yomat ki jing e jong Jesus ka paushai bau Jesus u hikai yang ayepi u kwa ban ong yang abadepi ka jing hikai ki men barem kamlong ka bakordor kamlong ka bakrau ban ya ka jing isnei jong oblei ban ya ka bor jong oblei ka kham krau ban ya ka jing hikai jong ki breu ne jong ki men barem jongi ngiru habang ipet ya ka niam khasi jingi habang ipet ya ka jing em jungi ki breu jong ka jat khasi jungi bon ke jing ikai ke bang yos ngau ka ba bom ya dei ba ka jing em Kristan jungi ka ba persha ba ka jing em Kristan ke jungi habang ipet ya ka song kha ka song man ngi sibun ba ke jing ikai bat wala dang ilalong ke Kristan ngi dang bat ngi dang ngej ya kito nga ngamong hang ne bangin bread no ya kito bangin kentai no kito hanrei kajing wan jong kabalang Kristan kajing hikai jong kabalang Kristan kajing hikai jong Jesus ka khot ka werengi iwe pai we ban pan thamai su ya kine kajing hikai jong kari khasi jungi jong ki kpa tamen jungi jong ki men barem jungi u Jesus wong nga ba de pi man da kasngi ka bor jong oblei wala thau ya pi ka bor jong blei ka bala thau ya kane ka jaj ben reu ne bala ya kine ka jing hikai jong ki men barem ka kham khrau ban ya ka bor jong kane ka perthai ka bor jong blei ka jing it ka jong blei ka jing isne ka jong blei ka jing shai ka jong blei ka kham khrau ban ya ka jing tip jongi ki breu namar ngi ki breu ngi de ka jing thau ki jong blei bat kat bang yo ha ka jing em jungi la dei ka jing nang ka jing start ne ka jing don ka jing em ka jungi ka wan naw blei dei na mata ka daw u Jesus ka manong ngai pi ha ba pi wan sanga ha ba pi don rengkat bat nga ha ba pi yo mat ka jing e ka junga ka kham krau ban yakine ki e baro ka ne ka dei ka ba u Nathaniel u yomat haba u leit shaw Jesus haba Nathaniel ulai kendu ibadu Jesus walada hakata kajing atatin kajungu wad hata kajing bom nge jungu
ba u Jisu udai u Mesaya bawan ne ba mi na kasnong baret Nazareth hanrei habau IT la de Jisu habau ngap ya kata ka jing khot ka jing u lej ban IT la de kata ka jing IT ka jing u kapan kala ya u Nathaniel kapan kala ya u Nathaniel ban yo mat ya ka bor jong ka jing e jong u blei ko han men ko para yangi iwe pai weru menshwa ngilong ki men barem menshwa ngilong ki khasi wan mentaru ngidang don kata ka jing e ha ka jing hikai jong ki pa tamen jungi u Jisu habau khot yang abadi pi uang haba piwan sanga haba piwan ban IT yela de hanga nga don kabor ban pen kelai pi nga don kabor ban pen thamai pi nga don kabor ban ai pi ka e ke ba pi don kam ko han men ko para ngidon kam ayu ha kan e ka jing em jungi baman la kasngi ngidon kam ka jing e joblei ngidon kam ka jing e mar kaliang ngidon kam kita ki jing e ke jing kerku ka bangi haban ai mar kaliang kebangi haban samlem hakiwe den mata kadau habangi wan hakmat ublei hanga bangi IT la de hakmat ublei kumba Nathaniel YT wat hata kajing bom ngejungu wala hata kajing atatin kajungu hanrei ublei udan kabor ban pen kela ya u klempep udan ru kabor ban pen kela yang iwe paiwe ko han men ko para hakana step token ngin IT la de ha u Jisu kumba ula khot yo Philip ale bot yanga berkumjuru ukhot ya Nathaniel ale bot yanga phini amat ike bor junga jing eke junga kane gade ge jingkhot ka ba u Jisu ukhot yanga bari phiru kane gade ge jingkhot ge jungu yangi ban yo amat ya ka jing e jungu ban yo amat ike jing isne jungu ban yo amat ya ka bor jungu ha ge jing em jungi baman la kasngi aniro yo Jisu Christ